Hapedeng kecing ya kenduk bat kecing mat ya kecing kecing em katakan thei kabala du no ya lau jong kun samla ubala samla kayam ong kecing ruai henrei kata kecing yam kalong le no jing yam kamla aban pen em lada kata kecing yam pimwan hakejat gading pena Pimwalam ya kijing jong pi hau belai. Pimwalam ya kijing jauh umat ya kijing thang mensem bat kijing pai dak no. Lala pimwalam makejat keding kena piam le no Kene kede gamit bapin sem ya karai badong nganwan nakejat keding kena. Ban berat ya kijing ket ke bakya. Ban IT ya laka jong kijing nengkong. Bangan mat ya kajing ya ipan temai bor kajong belai ha kajing em kajong habang apai kene kamit habang apai syaga balang habang apai jikikun samla agane katayau barok sitayau ngilayo ya kene ka revival fik ngilayo wan jinga sen ngilayo sim benta oh hagijing ruai Nilai sim bentang kaba pule duai, nilai sim bentang ngelong Jerman, nilai sim bentang ban keren ya kaktin ke jong belai. Nilai awan sekejingnya seng barok bat hagan ke sngi ro barok sisngi. Kadon kawe kejing kali kaba wan naga dok not jonga. Habakat ne nilai yakit ya ba. Habakat ne nilai smart leje seng. Habakat ne ngilai wan syaga jing syakri oblai kajing kali kabami ikalam hato kakerteng jonga kaladonem hage kitab jong kajing habneng is my name recorded in the book of life kakubor kalong Nakikam ngamut bandong nakajing penpau kalenong gabar pau ngan penpule dekat kat wei aduk gabakat san hakabayate ibat kene kabenta kabangi habban bu yau dak jingkeli na kabenta yalade hato kakerteng jonga kaladonmo haka kitab jong kajing habneng Tangin ya pule kam apostol arpeu ngamut bandong kitab jing benpau arpeu kadwe du katsan ka Bible ka bat ngalayoi ya kaket bali bakrau bat ya utau basyong halor jongka nakmat jong ubaka kendau bat ka beneng gelaya petno de ya kajaka om syamla syamshu yaki Bad ngalayo yaki bayap yaki barit bad yaki bakraw bagi dayeng hakmat kata kaket bala plit yaki kitab bala plit yaka weipat ka kitab kabalong ka kitab ka jing
de labishar ya kita gibayap na kita ki ei ro ya gibalatho ha kita kadbakum ki jingle jongki de kaduriau kala aitino ya gibayap gibadon haka bat ka jingyap bat ka hedes kilai tino ya kita gibayap gibadon haki de labishar ya wei pa wei baro kadbakum gijingle jongo bat ka jingyap bat ka hedes labretno syakata kapung gading kane kalong kata ka jingyap kabaar kata kapung gading ken tejar ya uba syam la syam balatho hagata ka kitab ka jingem labret ya u sya kata kapung gading kata kalong ka kubor naga benta jongi hagane kami jar ya uba la syam baga kerteng ga jong u syam la tho haka kitab jongga jingem labret no ya u syakata kapung kating namar kata ka jingkeli kabami haka ne kamet kalong hatu ka kerteng jonga kaladonmu haka ta kitab jongga jingem habneng namar ladaka kerteng jonga jongpi kampat don hagata ka kitab ka jingem ka bible kong labret ya u sya kata kapung kating ngam kwa ban keren ai syapang ka kitab jing penpau kabangadon bangin ya syapang gene kapor kalong ka ei kane ka kitab ka jingem pila ban bo ya kata ka jingkeli ka bible ka keren syapang kata ka kitab jong ka jingem bat ban sujubab lengkot la bandong kane ka kitab ka jingem kadei kata ka register ka jong ublay hagaba ublay utho ya ki kerteng jong kito baro balayo mat ya ka jing penem kadei ka kitab ba ublay utho kerteng ya kito ki balaya sok badu ya kito ki bala kela ka pamot ki bala yo ya ka jing map ya ki pop ublay utho ya ki kerteng jongki ha kata ka kitab balatip ya ka ada ka kitab ka jing em lada pule na ka Filipi lendong basau dekat balai ka Bible ka angkom ne hot ngakarpat ya meru ko para bayakit lengkor lembas ngur to men yarap ya gini ki kenthei nabakila ya terelem bad nga haga gospel bad uklemen ru bad kita ki para bayat terelem jonga ngap baga ke sentence kiba ki kerteng jongki ki don haga kitab ka jingem upol ukren utho agane ke siti rengkat ru bat katu ka jing penskam banong bagita ki kenthei ki balai trailam badu haga jingalap ya ka gospel badu klemen ro komjo ki dei ki baka kerteng jongki kaladon haga kitab jong ka jing em nangta na ulukas shipau lenong dekat barpau uji suong henrei wat kemen hakane bayaki mensim la pendam hapo jongpi henrei to kemen balatho yaki kerteng jongpi habnen namar kata nagini ki dekat ki bangapan pule yapi ngilas ngautu syai kedar bakata ka kitab jong ka jing em kadei ka kitab la negara register ka jong blai hagaba ubu jing tho
Utho lane ulis ki kerteng jong gitu barok ki balayo amat ya ka jing pen em ki kerteng jong gitu ki balakla ka bamot ki kerteng jong gitu ki balalong ki Kristan om syu tangganam ki balalong ki Kristan ki balong ki nong bot ki basisha ke jau jiso dei ki bakum kita la tho no ye ki kerteng jong ki ha kata ka kitab para bagai baik ken mau kambiang te ban sudon ka kerteng jong pi tang haga register balang wat nem snows kem baka kerteng jong pi ka don haga register balang henrei to pin ken mau ya kane lada ka kerteng jong pi ka don tang haga register balang ublei haga ta kasmi bishar kumbala pule ne kitab jing penfau arfau lenong ka jing bishar ka bakado ga jong blei ublei haga ta kasmi jing bishar unnam ong yes katri balang ai kato ka register balang bangan pek mano badon kerteng balang nangne ublei unnam ong kumta ha kasmi bishar ublei un plit ya ka kitab jong ka jing em Day na marga tagatau, pim day ban snows kem, but pim day ban snows aj, babilong ki Kristan, babiakit kam hagabalang, babilong ki nong yalam, hagi benta baper jong gabalang, pim day ban snows aj, but ban bu ya ka jingkerman jong pi tang hangta. Day na marga nagadao Paul utho syagi korin bat uong ladatang hagane gajing em ngilakar men hau kres ngilong ki breu ki bakordit tam na baro gadon kam yangi bangin le ai bat kata kalong bangi hab ban jit yalade la ka kerteng gajongi la tho nem hagata ka kitab gajing em gajong kon lang berat jong lei kacing kali kabami sakawai pat kalong balai kadon kam yanga baya ka kerteng kajonga entho haka kitab jong kacing em ngalalai jing yasang ngalaya syem benta ngala long une utai bat kane katai kumta terter balai pat ngadang hap bandon ka kerteng jonga haka kitab jong kacing em kajubab hi kadon hakato kadikhat bangalapan pule kadikhat kabakhatsan nginamla ban jubab da kumwaipat henrei kajubab kadei kato tejar ya uba om syam la syam balatho hakata ka kitab kajing em labret no yo syakata kapung kading ngigen mau ya kajing ja ulazaras badurius pa Ulazaras hagajing dok, hagajing tok jauh, hagajing kordit, uem hangne hapertei, usngau to bagane kapertei, kadai tang kayeng syong basah. Uem hagajing yai syarai, hagajing yai duai, udah penkre yalade, bat udah yad, hagajing syepteng yau belai. Henrei uneu reus pak, ngipule ka Bible Lukas kalendong ka bakan riu dekat kat gendai terter une ureus paate hagajing bom sunyau hagajing bom perwa badagajing bom salia udaya sarong bad udale paho sigadai kapor kapoi hagabau Lazarus ulayapno Bad ka Bible kaya to yangi bahaba Lazarus ulayapno ki angel na beneng kilawan syau yau bad kilayalam sya paradise hadin nang ta katakas pa aga jauh ta ureus pa kamla ban bad ya gajing em jauh tang hadin katu kan nepor
Walla daudon ya kaspa jong ka pertei ula ban tit ya ki dawai ki baba ula ban lech ki jaka sumar ki baba ula ban jo ya ki doktor ki baba henrei kata kaspa aga jau tau reuspa kamla ban bat ya ka jing em jo Bunsin ngajuyeng ban keren ya ka basisha bat banong ladap hidon ya ka spa jong ka pertei pila ban tit ya ki ei baro henrei pinam la ban tit ya ka jinget ka babidon halau jong unong pendem jong fi Bun sin ki priu ki badon ya kaspa jong gane ka pertei wat habakar hai kaspa jong gane ka pertei henrei ka men sempat kam don jingsok lada ki kwa ban tit ka palong ka baremdor kila ban tit ka palong ka baremdor ban tia henrei kimla apat ban tit ya ka jing yo tia kapisa kamla bantit ya kecing yot ya la ban lech gi doktor ban gi hospital ge baba henrei pinam la bantit ya kecing kot jing ya dei namar kata kadau une urius paro ulapoi hakakutlat bad ga bible ka yatho yangi ulayapna bad haba une urius pa ulayapna Kikso jonggal ulang baklam terai kilawan ban yak keni ia gaman sem jo bat kala yapatan no yo syagabatum syagatujok ding gabasyakai dei hangta baune ureus pa usanget bapleng kadon kadujok dei namar kata-kata bunsin ngajuong kam lelei lada pim ngek bagadon kadujok ro mlelei sanget endala poi tangba kaladir kapor pinam la syu banwan pai uneurus pa ro junget bagadon kadujok usngau bet bo onem sa hang ne pertei ule abor ya gibadok gibakerdo Klem artatin wat ladam syam la tho bani aru klem artatin udah lebor syikade ya gibar rit baria udah tom daga bor ya gibar dok ya gibar kerdo Henrei kita gibar dok bakerdo kisu ya isya namar bakitep bagane gadai tang kapertei syong basa enda ba urus pa ulaklatno Ula poi syadujok henrei unle ayu pat enda ba ula poi dujok kapor kaladir bat la le esyo tabangamot bandong galong bagajing poi ka joreus ba syadujok kadei namar katba dang em ya ka kerteng ka jong u syampat layo te banto hak kitab jong kacing em namar ba open ialah ka donot uyat halaka jing sarong uyat halaka jing snowman halaka jing snowhawk halaka jing snow dabbiang bat ka kerteng jong u kampat don na ka kitab kacing em dei namar kata labret no yo syagapung kating henrei ulas saroste kamper wat ladah ka jingduk kamper wat ladah ka tojau henrei ya ka kerteng jong u lato haka kitab jong ka jing em bat haba ula yapno ula saras layalam yo udah ki angel syatei syaparadise dei na kata-kata barabor kadon ka jing om lano penyap bat kumno penyap kata kam lele henrei shano penlek anda babila yap kata kalong ke kabangi haban keli bat ban penbet ialah kacing em kawei pat kacing keli kabami kabakado kalong
Piong ngalas ngauto ia kata ka kitab ka jingem. Ngalas ngauto balai bangahap bandon ka kertengkit haga kitab ka jingem. Ka jinggeli ka bami piong nganle kumno pat. Baga kerteng jonga enyo bantok no haga kitab jong ka jingem nganle kumno. Kenang baya ka kerteng jonga entok no haga kitab ka jingem. Kaban nengkong kapapidai banle kalong kumbala keren kumbala to hagak tin ke jong belai hau yones kalenong kabalai dei ban kapat yapi pidon kamban long kita ki Kristan ki balamat ia ka jingka kaba arsin pidon kamban long kita ki Kristan ki balamat ia kata ka jingka kaba thma ia ka jingem ka Bible ka ong ya ka balakha na ka do ka long do bat ka kut ka do henre ya ka balakha na umensim ka long mensim ka bon na pedeng jongi ngilong Kristan da ka basyuhiar pateng na imei ipa ngihe ngisan haga jinglong hiar pateng kum ki Kristan henrei kata karai bat ka jingkot jingmot nalade ban kela ka bamot ban pediang yau jisu ban em ka jing em ka batmai ban long ki jing tau ki batmai ka bakum kata karai haga jing em ngim pejusyem ngim judon ya kata ka klep mat ka jing em banong turai ngakela ka bamot ngapediang yame haga donot tau temai ia ka donot tau temai ia ka jingem ka jonga Nikodemus udai unong yalam niam badu parisi udai unong hikai niam bakrau tam jong gijiu haga to kapor utip lot igi hukum utip lot igi barakhat gijing tho bakho jong ka kten ka jong belai bat kata ka jingla jo ban bot ia kan diam jiu kumba lahikai ulabot renti bin paben henrei Nikodemus ngap hangan pendon kam ya kan ka kentil Nikodemus namar ba udai ubreu bastad ngap ha Nikodemus namar ba udai ubreu bastad barabor ki breu ki bastad ngamong bastad pule bastad he gerdan jing pule nrengong stad haga jing syampang barabor ki breu ki bastad kidai ki breu ki bawat benia ya ki jing shisha barabor ki breu ki bastad kidai ki breu ki bakloiro banwat jing tep nagi weipat habagi don habadeng ka jing bomsyai bat ka jing artatin Nikodemus kum ubreu bastad usngau halaka jong ka donot jauh bakane kan niam ka banga ngaladon ngampat sngau skam bat ngampat sngau tikna dei namar kata kadau Nikodemus kum ubreu bastad le'rany kibabit barabor ki le'rany hanrei ki breu bastad kim ju le'rany namar bakum ubreu bastad le'rany ulet syau jisu donro ya kata ka mensim sngau hanga bat ka mensim sngau sarong ban ongkat manga uparisi unong hikai bakrau tam jong gijiu kumno kat manga ngan let kum syau jisu henrei namar ba ulong breu bastad usngau tho bangidon kam iwei ya iwei pat kata ka jing sarong haban bu no syarot badai na kata kadau ba Nikodemus uwan syau jisu bad habau la ya kendo ba jisu marsen pej ya kadur khmat bad ya kadonot ka jo Nikodemus jisu la yo i baga jing ka ba Nikodemus udon kalong baga de kadonot ka jo wat la kata ula ban bot aga jing hikai jong kaniam henrei ka de kadonot jo em syampat la thau thma ya ka kadang don hapdeng ka jing long pop kadang don hapdeng ka jing sakma bat ka jing bompat yo mat ia ka jing penem ka chong belai bat dei na do kata kamet ka bahadin ka jing ya kendo badu jisu dei na do kata kamet bau Nikodemus umi nang tanah yeng
nakabau ya kendo badu Jesu ulet pai syayeng ubreu bala revive ya kamen sem jo bala thau thamai badu Nicodemus umat ya ka revival haga jingem gaba marwe shimat endawlami nangta nagaba yasham baru Jesu nama revival kamot kajing penempat ya kamen sem kabalajam kum tau Nicodemus umi nangta rengkat bat ka revival lane rengkat bat kajing penempat kajing yomat ya kajing penempat ya kamen sem jo kabalajam go kikon jong kapalang hatu pila yomat nem ya kajing ka kabar sem pila long nem kita kajing tau kibat mai ka siti bar siki korin san kalenong ka dekat ka bakat nyau ka ong uei ubadon hau kris ulalong jing tau bat mai lada don na prenjong pi ong yang ngal along jing tau thamai ngong tong yin ya bishar ya ka jing shisha lada pi lalong jing tau thamai ki ai ke barem ki la do no bagi ki ai baro ki la jalong ki bathamai lada kita ki barem ke empat do no wat namong bangalolong jing tau thamai pila syak syukur hagi bor baman Henry uno balalong jing tau thamai uno bala revive lane bala penem thamai ya uta ubreu ulong ken ujing tau batmai uya haga jing haga lenti ka batmai ukren ni kiktin batmai ka jing long ka batmai bat na dong shadong la tau thamai lot ya ka jing ka chom dei namar kata-kata pidon kamban sngoto yala de ba pilong nong pop pidon kamban pediang yala de ba pilong nong pop pidon kam ban pediang yala de ba pidon kam ya ka jing map ka joblei ka Bible haga ne ka ju ka kitab jing pen pau arpu wei lenong dekat ba arpu nyau ka ong bat dalei kan om yo lek besot sya kata ka hima ka jong belai ka ei ro ka bam khot lane uta ubale ya ka jing ijli bat ka jing lamle Henry tang kita ken ya ki balatho hakata ka kitab ka jingem jong ukon lang berat ban yo rung syakata ka hima ka jong belai gay tang kita ken ya ki balatho ya ka kerteng jong ki haga kitab ka jingem bakat doe ngan penkut no kenang baka kerteng ga jonga bat ga jong pi kan don haga kitab jong ga jingem kan mau ya kene ka we shisin ba pila yo amat ya ga revival shisin ba pila yo amat ya ga jing ben thamai bor bat ya ga jing thau thamai ublai ga jingem jong pi to kan mau ba pi dei ban yai ne skam hado ga bakot Matayos arbo saulenong dekat katlai ko tejar ubadayai ne hado bakot utaken uban yok lajem sidi beneng kong testalani san kalenong ka dekat ka bakat kandai upol uong wat penlep no ya umense ya ine haga ka revival ya ine haga jing rem ga jong mensem bat ai magane ka ding ga jong mensem kan yai telang haga donut ga jong bat ga jong fi aingo yo blai wat habdeng ka bagila yo I kumbaga don ga jing peja hagini gisni ndrei aingo yo blai dang don na preng jong pi nganget na preng jong pi ki samla kan thei chen rang wat ki hep ba e kilong kemi kilong pa dang don na preng jong pi ki baga ding revival kampat lep na ga don jong pi
Namar bagi ya keren ya kari Bible ngim damut te ya kato kabakar tat kabakalon kabayo ipau henry ya bagi ya keren ya kari Bible ngi kam teu ya kata ka jing rahem jong ka ding ka jong mensim ka bom lep show lano ro agado anod ka jonga bat ka jong pi kabayai rahem kabayai me kabayai kelang nagawi ka por sa kawi pat nagan mau ke por makawan kari Bible nama janrio por mangadang don halat rembai dan wei teman basan ilawan sanga ila kali yang abad iong ba pilayo ri Bible ne ong itai teman basan yang ban ngang ong itai teman basan balai teman basan pi kali kumta bapli itai teman basan na kajing lui kajing bit kajing bom snuto Yong namar bangam yo ite ya pi bapi kelon lane bapi yo ipau wat kum taterte nong ite teman basan ko teman basan kari Bible kam dei setia tang kato ka bakelon ka bayo ipau nadu bangala ay ala ka jing show blay nadu bangala ay ala ka donot show jisu Mensem jong belai ulawan ban jong hapo jonga ngalamat ia ke revival nado kita gisnam bad gading revival kam syam lalipno bad nga keren daga basyai bad daga basngaus kam hado kan daga klemat bangayeng hapdeng jong fi gading revival kam syam lalipno nagadono jonga kadai kajing kelang jong kading revival bakawan kata ka burning desire kata kajing terang kajing seliang ban yai yalap ya ka gospel kadon kata kajing pelu jong kading ke jong mensem jong belai ban yalap ya ka gospel namar kading revival kam syam lepno naga donot ban naga jingem ka jonga ngamut banong tang yalade henry ngamut banong ro yapi lada pilamat yaka balada kata kading ke jong mensem jong belai kadang rehem kadang me kadang kelang haga donot jong pi kapan pau bama piro pidei ken kita ki badang don ya kading jong kari Bible Dei namar kata-kata usaitan umla te ban syat kemen kelumar umla te ban risa kelumar umla usaitan bon sin ngaju perkat bau saitan kadon gipor bangi haban challenge yau ba umla ban kentron jubor ya gibreu ke jong belai namar badon te gibreu jong belai ki bagading revival kam syam lalip naki Bat hangno bapidon shano bapilek lada pi keren mapi kading kami naga sentor jompi bat kapan pelo ya kiweiro Aingo yo blangi yo ban lek kelengi jaka nadu ka women's week hadu kaneka revival week ngayo ban lek kelengi jaka bat kaneka snam arajar arfusau yero ngalawan labon peu natip lapoi spa tali ki balang mangawan na snam arajar arfusau ban ya lap ya gaktien ka jong blai ngayo ite bakat ding jong ka revival kadang yai pelo haga donot jong kita ki rang kiba seleang kiba pendem bat kiba penret yalade ya kande ka revival pemla bantit dakas ba jong kene ka pertei pemla ru bantit daga jing nang jing start ka bapidon daga jing pena atlet bat daga jing la jong pi ban syampang ya ka Bible henry ka ding revival ka don haga donot jong kita kiba ailat yo mensem jong blai bon trei aga jing em jong ki ban ong jing em jong atrai to shem mensem jong belai utrei hakita ki mensem ublai ni arab yangi namar kata kum ki khon jong kabalang yo don na preng jong pi ki baga ding revival kala jan lepno lane kala lepno aga jing em jong pi
kan ma kan gede kamit wat ai bagan negeri bayo sande kan kot lam da pipen tamai ya ka jingya dei jong fi baru lei namar kata hang no bangidon tongin dem aga jing duai ban duai bat banong terai pen tamai ya ka jing em jonga kene gede kamit bapin duai ko maduai u David wat beret no yang anak mat jong me wat sim no ya lau men sim bakot nanga tua ipat hanga ya kajing keman kajing pendem jong me oi pila du no ya kajing keman pila du no ya kajing sok aga men sim jong fi namar bagading revival kalalip no umen sim jong belai ulakan ria no kene gede kami bapin tuai kamu David wat berat no yang anak mat jong me wat sim no yo men sim bakot nanga ablay to ai pat yo men sim jong me ai bo men sim jong me un jong sa apo jonga ai bagading revival kan me aga jingem jonga aga yeng ga sam bat aga balang ga jongi ngin mat ia ga revival ga jong men sim jong blay balada pila duai kata ka cing duai blain kerku ya fi kat ba fidang dem ki kle fidang kaprep hikmat kum kadak ba fi ongro kershan lam yang hage jing duai pila ban syura kakti kat ba fidang dem ki kle ban bo jing duai ker pangro na ban ta jong pi syura kakti sejarong bat sebenam no lada pi terang pisliang ia ka jing pen em bat ia ka jing thau thamai ka jong blai ia ka revival ka jong men sem jong blai pila ban syura kakti ka jaka ka ba fidon bangi yo ban duai hagane ka por kat ba bidang dem kikle syura kakti pat sebenam no ngin ye duai blain kerku dang don sho wat nam le ran u blain kerku dang don sho u blain kerku dang don sho u blain kerku dang don sho wat nam le ran pira ya kakti sho blai banong ablai ngai ala ka donot chame revive yang penempat yang akan kami kado kadoan syua bangan duai yo dang don syura kakti basa pena ublain kerku tangin ya duai ayo ya me ablai ko kpa jong yu bahabneng namar gene ka por ka ba kordor ha gene ka bet bamela penjo hangi gene ka revival week bar gene ka revival Sunday ayo namar bamela pengen mau yangi yagi jing shisha jong kaktin ka jong me habakat ne ngila long kristan kat ne ngila ya mi kat ne ngila ya syakri ya me kat ne ngila ya kit ya ba ya ka kam ka jong me yo bakum nur kumno ka kerteng jongi kampat don hake kitab jong ka jing em ablay ya rap hake de kabet bengilang apat penting kena ya lade daga bangina ya karai bade ka jingkot jingmot oh ngaduai naga benta kini ki balara ya lagi kti bagi wairo ki bam syamlara ya lagi kti bagi nempene ya laga jong ka dokno namar bagi os ngau ya kasur bade ka jingkot jong hake ne kamet yalam ya kapor ka badang sa ablay kerku ya gine barok gi balara ya lekikti ya syam kerpang batki laga no ke jinglong laga no ke jing ngau ka bagi mat aga jing em umen sem jong me aga de gambet un yo ban ya syam kerpang ban thau thamai ro ya ka jing em ya iti ya kapor badang sa aga jing alam jome aga kerteng uci sukres ngiduai amen ngine ruai ka wai ka jing ruai ngam kuah ban penlek no kane gade ka jing sang yalap ngin yarwai ya kane ka jing ruai bat gat bangin ang yarwai ya kane ka wai ka jing ruai kito gi balara ya lagi kti bat gi bom syam lara ya lagi kti lara pis ngau bau men semu belai keren ya pi lara pempat ngau ti kena balatho ya ki kerteng jong pi haga kitab jong ka jing em kane gade ka mit bapin yo ban pen bek ya la ka jong ka jing em kane gade ka mit bapin wan ban IT ya la de kane gade ka mit bapin wan ban ong trai syem ya nga batho ya ka kerteng jong haga kitab jong ka jing em habneng ngini ruai sispa kendai peu bat gat bangin ang ruai kane ka jing ruai
sawan keloi syakmat wat nempen bat wat nempen slam wat nempen ialah ka doknot shano bangalai yalap ngam jupep ban khot ye gimen sem bakordor ban wan syaga jing kala ka bamot mano banut ban garanti ya ka jing em jongfi mano batep yo lese kene ka lat ka bakaddo mano batep yo kene ka met ka bakaddo na banta jongfi ya sok badu blai namar kata nyen ye yang langin erwai ngas ngau kaktin bakam a tribe and king nasawan atrai yerwai kene kecing ruai wan hangno bapidon mi nakajaka ka bapidon wat nam pen slam nyenam yerwai si slam sawan kelai tong nyen yerwai kene kecing ruai nyen yerwai lang barong daga mensem ka barham daga mensem jong kecing ai tilot bangin yok ngau ya kecing khot ka jong belai bangin syak skor ya kecing khot ka jong belai ya kene kabeh wan ublain kerku ya pi giwai rukmi nakajaka ka bapidon wan ban syong kene ka ben semsma wan ublain kerku giwai rukmi nakajaka ka bapidon wat long tang kinong pekai kene kamdei ka batmai habdeng jongfi hangno ka jaka ka bapidon jit ialah ka jong ka dono jit ialah ka jong ka jingem ko ki para bangai bae ka kerteng jongfi kala don maka kitab ka jingem abneng ladap ka kerteng jongfi kampat don haka kitab ka jingem kan mau pinam yo mandai krom suke himagi beneng kabo mabela jongaru wat nam leran mi naga jaga ka bapidon wan sene jakmat ndei bapiwan sanga hendrai piwan bana ya karai badi ka jingkot jingmot banong ngajit yau jisu ka jingem jonga ngajit ya ka jingkela ka bamot ngajit ya ka ban pediang yau jisu ngajit ya ka beneng haga jingem ka jonga lara bisngau bo mensemo boleh keren gitu ki balara lagi ti wat pen ya ka donot wan syakmat wat leran wat ai bau syaitan unte untum ya fi Syua bagin ruai ka dekhot ka basau namar bangam jukhot Islam kitu kibadon hapdeng ka jingyale ka bacor hapdeng ka jingle ran hapdeng ka jing artatin hapdeng ka jing snow breu babon jaj kam tam ka jingle ran usaitan un penduk ya pi ya ka beneng tang nakadau ka jingle ran duai haga jaka ka bapidon pan bor na ublai badong ablai ya rab yang abangan laban lek syakmat bangana ya la ka dok not shamena dok mentakamen ngini ruai ka dekhot ka basau basan ngin nam ya beteng ki bamod ban wan nok keloi wat ben ya ka dok not yok pi baben dalawai ka ne ka jingesek bon ba ki bababe bat ki bayam syaying namar bagi pen ya la ka dok not lada umen semu belai keren pidai manoro waleran wan shin syakmat ngini ya beteng Bashisha Jingkula
babidon daga barai bat daga bakocing banong ngaru ngan IT no ya laga jingir Jesus banong ngaru ngan kela ka bamotno banong ngaru ngan coaching mot ban bot ya Jesus bat ban long no Kristan basisa hangno no babidon na markata wat nam pen ya ga do no chong wan la dadang do na ukono le ami dang don show ne wan kalai sini cekmat shua bagin penkut ya gede gecingkot ngam penbor bat ngin nam pen slam hero kibamot ban wan no kalai ngin sepen wai no gede gecing sek